Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Kedorbar shnong Traw sat kli hajan maungap East Castle Hills. Kalau khot lawer ki pat ba ban thie de ki lucky draw bat ka housey bumper prize ke bandong ha khat saw Tarik Nohprah arja arpasaw. Nadu ka por chi phobe jimin step hatraw marbisu viewpoint ke ba om dan kam ban siu bairu. Ha kan ngi kin don ru ki kaitor ba paunam jong kari khasi bat ki sket ba pher ban pen bernya. Ki kaitor ki ban pen shit pen shinga kan ngi ki long uba Anthony Jana ba Eban Roy Langsti ba Amunic Shadap Jelau do tier bat marang ba. Kindon ru kinong shat ba paunam ikong Dapilin Mary Lingdo nonglat, Rila Lingdo nonglat, ki aktor actress naga film Ummat bat kitbok khalat. Ki price naga benta ka lucky draw kinlong ki ba wan baningkong kinyo da ka Bolero pick up, haringkat ka pisa shilak tingka, ba ar kinyo ya ka Bolero pick up arhajar khatnyo, lani da ka pisa handulak sanpo hajar tingka, balai kinyo da ka Alto K-10 brand new, haringkat ka pisa shipo hajar tingka, basaw kinyo da ka Alto K-10 brand new, haringkat ka pisa san hajar tingka, basan kinyo ka pisa arlak tingka, bahandriw da ka pisa shilak tingka, bahanyo sanpo hajar tingka, bapra arpo hajar tingka. Ka tiket na kabenta ka lucky draw kanong lai spa tingka shi tiket. Ka housey bumper prize kanong lai lak tingka, hakador ka ba shi spa tingka shi tiket, bat san spa tingka shi sheet. Bat kindan sa kiwe ki lucky draw ba khamret, ki ba ansadi tiket hakani ka singi. Ya ki jingtip ba khamnya pila ban phone hakini ki number harum, prahanyo san iwe not san saw khandai, but pra saw iwe san pra lai not lai saw pra, but pra lai hanyo saw san hanyo handriw ar hanyo. Nagbenta ka online ticket lucky draw, la ban phone hu prahanyo san iwe not san saw khandai. Hakani ka singi ki pat ba ki la ban thiet de ki ticket, but an sedang ban di na du kapor pra bajimin step, hadu ban ade kapor ban penyelekai.